Hadian khatnyo singi jong jiki baklem senge kinong tray ka Meghalaya EMRI Workers Union menta ka siga lai tarik unai lar ki larai ban sedang biang no ya ka jing tray ka jongki hadian ba ka deputy commissioner ka East Coast Sales kala pentip bai ka company GVK EMRI 108 ladap ban beng no. Kani kelawan hadian bagi nong tray ka EMRI kilai kendo ya ka kong isa wanda lalu bat la pentip ba ya ka te ka company la dap banweng menen ka singi ka artarik unai lar bat kala kerpa di nong tray ka Meghalaya EMRI Workers Union bakin sedang no biang ya ka jing tray kam ka jongki namar mementa ka klam COVID-19 ru kelas dang ban kiyo. Habai keren bat kilar pathai kubor uba Joseph Pongrup Ubadeu Publicity Secretary Jongka Union ulai thu ba hadian ke sarkar lengba ka DC ka ba kila simkhia ban penurulong hakabai dei ba ka jingdawa ka jongki ban wengno ya ka GVK da ka wei ka jingmut kila rai ban sedangno ya ka jingtrai kam nadu menta ka singi. Ya kedua bad DC mentan ka discussion kalong ka bostonat hina kaliang jongi ila perso hingi ka ka long sepang kani ka jinglong don kam jong kani ka service isu thu sya ba ka kata ka essential service na kaliang jongi iri perso ka tahi te ha kajini keren pada long ha ya bede berkani ka agitation jongi ila tip igi demand sila tip ya kita ki point bangi agitate approach kata te na kaliang jongi long na kaliang jongka GAD na ka department jongi te ong bangi ngi haple be bodon kam kolong ba ha kajing don kam jong pai ba kham tam ha kani ka khram go bom ta long ka ba kani ka covid du kala nang kyo te ong ba ban years no kti lang bat i gan ha ka bai dei ba kani kam kumno ban te ban pan bhai kani gan hoi ha kajing demand jungi ban weng ya ka GVK kata kala long successful na kaliang jungi ngila personal i mentan yong ba lada kan namar kaliang jungi DC yong bai la don kam bai ban resume no kani ka service namar ba kata sibun ni pai ba te na kaliang jungi iru ngila personal yong pai lada ngin resume ya kani ka duty kamut ba kini ki management kim dei shu bandon kan te automatically la ong hi ong ba sisin bangila weng hi ka GVK kamut kata ka management do kanum don shu tangi kwa abi ba na kaliang jongka GAD department pat da ka jing sim initiative jong DC tenga so ba kani ka kam kan yai bai hi lemba jong health department pada tengin pai pada ka health department hakanur kam pada kan le kan ban ron ya kani ka jing sim initiative ka dei na kaliang jong DC bai na kaliang jong DC sim initiative ni namar ngiru ngila perso ya ka hai bangi ong ba kani ka jing agitate jongi ka bala asausin nadu harja kat prah du menta kala dei ke ban na kaliang ka government du long hanu du tu ki bor long ka kham lai ab te na kaliang jong management du ngila kendu sibun ki jing e na ka por te ngidon kam hi ya kita ki long kum song no kan na kaliang jong idu ban na kaliang jong idu ngi so ba ngidon kam hi kumi kita ki legal framework kan ki belong legally framework khnang ba la ban pan bhai kan service khnang ba ka jing mentoi bai kan dei pai ba namar ba ka motive nambro arliang mamlaru na kaliang jong disiru ban na kaliang jong iru kedai bitang kata ba ki pai ba ki deban ki long kinum sofa kan na kani ka agitation jongi tendai ka jinge keren pada ila asthu ba ila sort out ki problem jongi ila don ka to kani ki point su ki ba ila ka ba nangiru bangin saai ha ka sarkar ba banya klop lang ba ka sarkar ha ka banya dei ba ka HR policy bat nang tabat ban thap yaki kum ki close hapo ka MOU tengi ong ba na kaliang jongi ila personal mentan bangin saai na kaliang jongi kita ki point su na kaliang jongi iru ilong admit ya kata ilong bang ilong willing yang wara eta ki point su phingin sa thap lang ka close lane ka HR policy ru ya ka kamte nadu mentak si hingila perkhat resume daga bangin lit sitai ya ka bang mentate namar bola scrap ki ya ka GVK nadu merin scrap GVK tengin han over no ya kani ka ambulance ya kani ka ong bai yakni ka promises brokhot ngin han ubon hai DC haka GAD tenang tu pada ngin sapet pada hakawai pada ka rukom penya yakni kam haka ba hadin pada ngin sa long mentaksi kumengi ong bangin resume no duty ta kat kum gaji penya jing DC lingba jong health department tengin sapet ka bade benle pada kat kum meeting bangila asyong bari sajem hakni ka last meeting beladap nak liang jong iru ila persoi ya kata gari statement ba ya be the government lene the government kunu agency ru kemut yangi hab bandri state mendon nunu bandu ka kam ya kata ila keren ya kata ka point tengi pada long kumta kan habangi perkhat ya kita ki demand sebangi la yo kawai ke demand sekolong bangin bang ya GVK kata ke demand ngila yo ya salary correction du kata ila kila pedang kibun ki point kila pedang tenang ta ya kini ka kumi kini ki ong bai kumi kaman pawaru
ketur bangila di mandu muswa tamu mentah lang don kam syai pada iman po nomor ba dalak pon opi kini ke ambulans kemud ba haburo ko state nakaliang jongi ngi kwa bagi ba kinum thut ke ni service daga ba lada unu nong song jaga jongga Meghalaya lada phone ko wonjuri kemud ude banyo ba kenya ke service mdai bon ong ba numyo naga daw jongga manpower jongga ni kata ngakwa ba nakaliang jongga government kumbaga sim mentah tiru ban naga health department lu kan sutu saya kata ba mdai su bendon ke jing ko kan bat ngi su tenat sibun hiru ba nakaliang jong IDC la sim initiative ya kani ke benta kalong ba ai ba kani kalai banai kan dei ke trial nem ta government kan dei trial nem ta government khnang ba hadin jong ni kalai banai pade lada ke government ke ong lada ke sarkar kadang perkhat lada ngi UI lada ngi I ba daga jing penyat jong sarkar lemba jong health department mental kani ke trial lai banai kani ka trial lai banai lada ka I bakalong sei so ngani keren ya kata ka kro ya kata ka khar kror kan ka annual budget jongri ka project lada ka sarkar lesi kan penyak hi kan lut tangam bospo kan lut tambak nai kror temental lada ai company basabar kan lut khar kror ta ka I kata ka kan long kandan bai ka jing fair hapreng jong kata ta ngiru ngi kwa bai ba ka government hi ka dei ban penyak ya kani kalong ba ka jing lut kan duna bat ndei ban IT sebar namar ba ka jing IT sebar kalong ba ka jing lut ka bun khar kror bat lada ka penyak hi sarkar ka kiwi kinum yo suban bam ya kata ka jing yo nong jongki tang sngo ban ong ba ka ni ru ka bangi stunat ban kaliang ka sarkar ka sim ya kani ka senjam namar bah kalai banai ka nei ka trial ya ka government ban lada ka ong ba lada haitai lai banai hapo jing tai lai banai lada ka sarkar ka la asya ban ron takmut ka pen I ba sya kani ka service kalong smooth kamut bam dan kam syu ban outsource ya kani dan kam syu ban nang ice company dan kam syu ban nang privatize ya kani kamut ai kan ya hi kan penya hi ka sarkar lada ka dei naga district administrative nan lada ka dei naga health department du kin sutu e kata ba ka dei be ka jimun toy jum ba bat ka haba ong ka jimun toy kamut kam dei hiru ba ka fund kan susab e ki company ba sabar kan long fully utilize by the state government kana ba ka jimun toy borok ba lada ki badon kam kamut ba lada dei yang ki staff lane lada dei upai ba ru ka jimun toy kala walang haju hi kajing thum kam le ka dei bitang ban supan ai bi ya ka we statement ba bat ka longkum ka kenja ban ka jing tho sarkar bat ban ai bi da ka list jongki kerteng jongki member jong union saka sarkar ba da tu ka list ba tingin sa resume ya ka duty kat kum kata ka jing keren namar ngla dep keren ye imam DC mentan ngilong ba ngidon ngi namar ngi ka jing khi jongi ru ka dei da ka union ngi kat haba ngi le iginu gi agitation ru ka dei da ka union te lengba da tu register ka ba ki union member kila lese ka kerteng jongki into da ka tu hi register ngin sara ka health department ta da ka tu hi sa resume ya ka duty da ki tu hi ki kerteng jong tu ki beri beran hak tu ka les kata hi banong ya ka jing do kam tem den bedo kat kum ka union namar bangi ru ngide kita ki Indian Trade Union kat kum ka Act 1926 kata ka shop and establishment tengi sngo ba kat kum ka tu ka act kadai ka ak ba khlan wala ami na du khandai spa ar priu snam tengi sngo banong ba ngidei ru ki union ki balong ki badon hi ya ka bor kan kat kum ka tenga sung ban ong ba ya kata hiru ba lengba jong kata ka union hab ban ya sutu ngi sutu bar ka sarkar ru ge sutu ban ngitang ba ka jing keren mentan kala apoi sa jing sutu bar ka sarkar lengba jong IDC ta ngi ru ngi stunat ngi pedang yang kata jing ajing mut jong I bat ma iru pedang jing ajing mut jong I ta kata ka pun poi ngi saka jing ya sutu jong mut ka kam ngai khublei te ka baning kong hingen kan le hi saki union member kabakila kersan do yap do namta ka future namta ka better future jongki hakabedei bat ka kam ka jam hakabedei bat ka working environment hakabedei bat ka livelihood jongki ru taka baar kan lei ru sarkar hiru namar ba sarkar kala sngap ingi bat kala khot ingi sakami ya keren lingba jong DC ngi stanat sibun ho ki meeting gi bla lei boros kata ki ba bon tli ki meeting ndai kim suthu thau handai menta ka conclusion ba menta ka bangi lawani kunu bat IDC pada ngasur bon ong bangi ai ka jing kublei sa sarkar ru bat kumju ru saki pajba ka bakongsan ka dei saki pajba klem pajba ngim na apni ai namar ubdei pajba apa penyo udai upai ba apa penyo agani service bat udai upai ba ru bat kadai ru ka pisa jong pai ba tangi ru ngin train namata jong pai ba hi tangi ai khublei upai ba bla ka ubala ya kersan ngi na ka por ha agitation jongi ke bala nang ya ki bala kising bla dap bat kiseng balang ru kumjo bar ro kiseng balang klem darjer kerteng